Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi ba lada don na pdeng jong phi kiba sah shatei shapoh Jaintia, te kiba kwah ban ïakynduh bad nga, kiba dei na shatei shapoh Jaintia Hills, te phi lah ban call ïa nga, namar ba ngan sa don shatei, kumba ha ka shi bnai ngan sa don kumba saw sngi ba ngan ïakynduh ïa ki briew. Bad kata kan dei ka taïew kaba khatduh, ka lah ban dei sha ki 20 khlieh ka tarik. Te kino kino kiba kwah ban kynduh bad nga, kiba dei sha kitei ki thaiñ, te ka mut naduh u bnai u ban sa wan ngan sa ïoh ban ïakynduh ïa ki briew kiba donkam ka jingïasyllok lane ka jingduwai. Te kan don ka jaka kaba ngan ïakynduh bad phi, kaba nga la wai khnang da ka ïing hi, ba ngan ïoh ban ïakynduh ïa phi kiba donkam jingduwai. Te man la u bnai ka mut ngan ïakynduh briew bad saw sien ha ka shi bnai, te kan dei beit katu ka taïew hi, ka mut ngan continue beit, ka mut ngan leit beit kumto ha ka sngi nyngkong, te ngan ïakynduh briew noh naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Thohdieng. Te man la ka sngi ngan ïakynduh beit naduh 10 baje haduh 8 baje mynmiet. Phi lah ban wan ïakynduh bad nga. Te bad nga kwah ban ong ruh ïa phi, lada phi don kino kino ki jait jingkylli ruh, phi lah ban thoh lypa ïa ki jingkylli ki jong phi, phi lah ban kylli ha kaba ïadei bad kaba kynja mynsiem, phi lah ban kylli ïa nga ïa kino kino ki jait jingkylli lada phim lah ban shemphang bad phim lah ban sngewthuh. Te kaei kaba U Trai un pynshai ha nga, ïa kata ngin ïoh ban ïatei, ban ïasyllok lang, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba ïoh ban ïasyllok lang bad nga. Ynda nga la ïoh ïa kane ka lad ba ngan ïakynduh bad phi, te ka mut naduh u bnai ban wan ngan ïakynduh bad. Te phi lah ban phone shuwa ïa nga, khnang ba ngan ïoh ban batai ïa phi ïa ka jaka kaba phin wan ban ïakynduh bad nga. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.